Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni nak kuasi ka channel siang bahas subscribe nak mentah. Ha kabayadai bat ke jingjit jongko WPP ya Dr. Ricky AJ Sengkon kum ukertong ban yakun ya ke election Lok Sabha ha usnam arhajar arpeusau ladon ke jingkeli ke balabu hatu pundai ne ubalayo ban po syakatong na kaliang jongko seng Voice of the People Party langba ke kerwak kubor balapelaj da Dr. bat skemar bo ha ke arpewai terik Uloong ba ngimla banlen ba hame khalia barok ki parti kimpej ya kanong rim bat jingla jong ubriu bantrai henrei ki pej la udon lat ne ban job ki pej la udon pisa ne la udai ne ubal pen pau khmat yalade ha ka imlang saklang ka bamud uladai ne ubalale pau khmat yalade ki pej ru la udai ne ubala job teng ha ka jingi khon election kumta kim selia wat ban lek kro lek jor ya ki briu badon ha ki weipat ki parti ru ka WPP na marka day ka parti ka baper na ki waipan ngimpej ya Dr. Ricky Sengkon lane ki waipat ki bawan ban pan tiket na ka parti halor ka spa ka peu ka bagidon ngimpej ya ke jingpau nam jongki henrei ngipej ki halor kini kinong rim bisar bnia la udai ne ubriu ubaskem ha kanong rim jong ka parti kini kinong rim kilong kajing ngej halor kajing long kerpang trai muluk bat kajing long khut ha ka kam sansyar khadar ha udai ne ubriu ubala ban ai kajing syakri ka babiang ya kipaj ba ka jelang katno kajing lok seniang ha ka parti ha kajing bisar jongi kum ka parti ngisem ba Dr. Ricky Sengkon ilong ibalabit ban yakun ya ka MP election na ka parti bat idon bha ya kalat ban jom namar kinong rim baskem jongi ngim don jing artatin ba inyo kajing kersan bapura na kipaj ba ngikum kidekot jong ka parti ngin yai trai sitom da kajing ij bat jing kersan kipaj ba ban penjob don burom ya Dr. Ricky Sengkon Kublai Sibun